Lampang bedon burom, ngayeng hang ne ban pen pau kajing sngongu, bat kajing ai kublei ya kajing keren upresiden. Upresiden bedon burom ha kajing keren jong ula pen sngow ya kajing yo I jingai jong halor ke India bathamai. Kani kajing keren jong upresiden bedon burom, ha kini ki lai post nem jong ka spas nem ba arpuwe. Kadai kajing keren ka babetha yang I baro, na benta kani ka shipos nem. Kajing ai mensiem bat kajing wanra ya kajing kermen skem na pedeng ki klur ngot kinong shong shnong keri. Agni kajing yamir jingmut barok ki dekot nong mi khmat badan burom jong kayeng dorbar ki bela I bha haga kam ki lapen I ya kajing snow jong ki hakarukom ka bapaka. Hakajuk kapor ki la wanra ru ya kajing snow shimet jong ki. Barok ki la persyang ban pen baha ya kajing yamir jingmut halaki jong ki rukom. Ushriman Adhir Ranjan Chaudhry, Dr. Shashi Tharoor, Ushriman Owaisi Ram Pratap Yadav, Priti Chaudhry, Mishra Akhilesh Yadav, bat ki bedang don bon ki kerteng, baladang ajar kerteng ya baro kan satu no ya kapor. Hendai ngakwa ban ong bamanla uwei pa uwei, kila penpau ya kijing pensngau jongki halaki jongki rukom. Hendai kajingkali ke bemi kalong, babalai ke sorkar kala kerki, akabayadai bak kini kikam baro. Balai la lek lut ya baro kikam, hakajuk kepor. Ngakwa ban kedau hang ni, ya ke poetri belato da ushriman Sarveshwar Dayalji, hakabasdang bak kata kalong, bak kolshor jongi kumjuk kajing long jingman jong ke sorkar jongi. Bat namar kani kajuk kajing ai mensiem, ngi persyang ban kenria na kelenti kebam yahab bat jam syaprang hakarukom kebestet. Hakawai kaliang Sarveshwar Dayalji ulatho aka poetry jong uba. लीक पर वो चले, लीक पर वे चले जिनके चरण दुर्बल और हारे हैं, जिनके चरण दुर्बल और हारे हैं। हमें तो जो हमारी यात्रा से बने, हमें तो जो हमारी यात्रा से बने, ऐसे अनिर्मित पथ ही प्यारे हैं। Lampang bedon burom, menta baki beriau, kila penkela tang ye ke sorkar kampat biang. Lakimi lenti baka baha kamiat jong kiru, kadai ban kela. Nama kajing angnut ban trei haringkat kajing yo ijngai bathamai. Idon ya kelat kelenti ban wan hangnya bat syakri. Hendrai lada ngiyat ya kejuk kelenti kata kerukom bapiju yat. Kelenti bapilaju melian. Kata wat hadin nyopau teli kisnam. Anompat la ban pendam ya ke artikel laispa nyopau hapo keri. Ada piyat ya kejuk kelenti kata ke wat lam jong ketin telak. Haduk menta, kanang yai penting ya ki henman ki para kentai Muslim. Adang yat ya ke lenti jong pi, kata kanang pat don ke kendon bayadai bak kajing penrem bat rai penyap, haka bayadai bak kajing le beijot ya ki kelong kena. Adang ibut ya kedukom perkat jong pi, kata karam janma bhumi, kan yai ni apadeng kajing ya kaja haduk menta menir. Adang ibut ya kedukom le jong pi, nginompat lashna ya ke kartarpur koridor. Lada don tang kerukom treikam jongpi kilenti jongpi. Ke India kanompat la ban penbet ya ke jing ya kajaput bat ke Bangladesh. Lampang badon burom abang yoi bat ngap ya pi hakaban ningkong ngakwa ban ai kuble ya ukiran rijjuji namar ke Fit India Movement. Kaba ula pentelun bat la kentiu ya ke Fit India Movement hakarukom kaba pakabha. Uai ya ke jing keren bat haringkat uju syembenta ru ha ke jing kilan met. Namar kani ke penklan ya ke Fit India. Nga ai kuble ke dekot nong mi khmat badon burom ha ke ban kentiu ya ka. Lampang badon burom omla ban len
bakari kala persang manla kapor ban yakun persya yakijing tenjo. Teng kari kala yo iru yakijing belian ban ompet yakijing tenjo. Ila yo iru yakibakum kini kibriyo. Kibomdon yakijing la ban sya yakijing tenjo. Hendai ke ei ka ba ka pertai ka kemi lenti na ke India menta. Ladangim yakun yakijing tenjo. Ladangim pen i yakijing shlur. Ba ladangim pen kloy ban kentup lang ya baro. Kata kari kalahap ban yakun slam yakibabun kijing e. Bat hadian kene lampang badon burom. Ladangi hap ban buat yaki lenti jung ke kongres. Kata wat hadian san pos nam. Kari ka hap ban ap ya ka an hapa pai syaka jingdon jing em jong ki nong shun. Wat hadian lai pusan snam. Kari ka lahap ban ap ya ka ling sun yakun na ka pateng ban wan. Wat hadian art pupras nam ka an benami kana shimpat la kam. Wat hadian art pos nam anom pat la bantung yo Chief of Defence Staff. Lampang badon burom nama ka jingyat sted ka sorkar jongi ka jing tumuhi ka long ban yat laj na ki thalieu da ka babut ya ki lenti temai. Bat namar ka tangi sngotu bha bahadien nyo pos nam ka jing laj luoj ka ri kampat long ka bala kre ban ap slam bat kam day ban yai ap. Bat kumta ka day ka kamram jongi ba ka jing sted ru kanang he. Kadai bandon kamon bat kajing shimrai bas kem na ladia. Kadai bandon kajing sngo kumju kajing shimrai hakabakun. Kalenti yaj bas tet jongi. Bat ka result jong ka kam hakane ka rukom yaj kalong baki brieu jong ka ri baki la yo i hakini ki sansnem bat hadien bala yo i. Kala ailat yangi ban yang biang sasisien ringkat kajing klain bor ban beteng ya kajing yaj lenti jongi hakane kaju kerukom. Ladangim shimla yaj hakane ke lenti, ngenom la pli ya ki bank account jong ki lai punyo kulur ngut ki nong shong shnong hakapor ka belingkot. Dadaki kam kim yaj sted, onom pat la pendep ya ki pankhana haki yang ki sem jong ki katway kulur ngut ki brieu. Ada ke lenti yaj kam sted, ki tendong le air kenom me haki long yeng jong ki kat lai kulur. Ada ke lenti yaj kam sted, ngenom la ban penyeng ya ar kelur teli ki yeng na kebenta uduk usuk. Ada kelenti ya kam sted ke Delhi kata kelas sakut la bun snam menta. Palat kat nyaus pa teli ki koloni bean ki jing em jong palat 100 million ngut ki brieu ki belai kendu jing e menta ki la yo e ke hok bandon ya ki yeng ki sem la jong. Shong kuno badon burom ili emerging mut ru halo katan chatay la mingi hang ne. Katan kalahap ban ap dagi post nam ban la ban wanra jing kela haka jing edai haki kam san hima sima. Kabakum kane kam shimla don ban namar kata katan kala sya kentaj barabor haka po bala shimrai haba pai shiki kam san pertai. Nebenta jongi katan kam day kabenta kabahap banya tenju daki vot. Namar kinong shong shnong ke India, ki ba shong basa hagatan bajengai, haringkat kajing teli ke India, bat kajing la jong ki ban pendon kam na benta ka roy kapar jong ke India, haringkat kajing burom jong ki bor, ki bala trei haka ban pentelun yakari. Kalong barabor kajing persang jongi ban ya syakmat haringkat, kajing shania hamanla uwei pa uwei unong shong shnong ubasa hangta. Bat namar kanye, hakini ki sansnem bala lej, hakatan syatay la mingi, ka Delhi ka bajulong ka nongba ka bajengai, menta ka day bat ka yeng hakamat jingkang jongki. U menteri ula beteng ban lej jengo e ka office na ka por syakapor. Ula sak miet hang tu, haki sor baret, bat ya keren bat ki brieu, bat yok ru e ka jing shania jongki. Bat ngila lek kat balak ban pen urlong ye ki jing don kam, baya day bat ka roy kapar jong ka spas nem ba arpway, la ka long haka liang ke boarding, ki lenti rel, ki kat lingsun, ni ki lat penyeso lemba ke mobile. Bat ki ei ki result, ba ka jing shania ka la ban ai. La saki haka samoy treikam jong ka nega sorkar. Kala don ru ka jing emer jumut jong ki bodo hang ne. Bala ong bah ka ne, kala jia haka sien ban ningkong,
Henry ngiem shim la ong bakane kalajia hakasien beningkong. Ngi ong yakane namar kila don bon ba kijing persang hakaliang kijing pej benia. Henry ke ei kabalajia kalajia. Lale da kabatenju na kaliang ki kam sany hima. Kadai kabalale klem la ban le pura. Ke ei kabalale lale tang mendep rukom. Bat namar kene kijing yete kila long tang hakikot kisla. Lapen mi ya kadur balayo jing yero. Haringkat kajing sarong kabalay keren hadu kini kisngi. Henry kajing yate hakikot kisla kam shim lapen bej ya kijing jong kiburu agreement wat hadien bun senam. Palat saw hajar ngut tam kiriu lui kila sya peniap. Kiba bun jat kijing pang. Kibla beteng ban bu jingma ya kajing kayai beteng banjia. Kajing yate balapoi hakan ni kapor kalong ru ka khubor na ka benta ka than chate la mingi bat ru na benta ki tu ki belawan ra ya ka hok ya uriu madan hapo kari. Hang ni ru ngimju persang bagi kam jongi kin sapriang bat yo jing penbena na kapor si kapor. Henry ngin tre shitom bat persang. Bat hakan ni ka sien bementa kajing yate kalong ka bakamper. Barok ki kenhun kieng atiar ki lawan lang, barok ki tiar bat barok ki dekot ki la pendam white lut. Bat ka baar hakatei ka jingete la keren hakabaya day bat ka jingete esok. Bahadien kene kam shimladon kenu ka jing dawa baya day bat ka jing ki boro. Agathan sate la mi ngi day ka sngi ban ningkong ban mi. Hendai ka step kam shimlawan. Ka sngi ka jumi hendai ka jingdom kam shimlaja. Menta ngala ban ong baka step perngap kalawan, ka jing syai batamai ru kalawan, bat kene ka jing syai kan pau aba pi keliang ia ki yet kemat. Ngapen pau ka jing ai kuble ye pi, bapila ai por kendiat yang aban syong tait apa deng ka jing keren jonga. Hinden kesengi, lasiat iki suloi nagi terpeng uswami Vivekananda, hendai ngaken mau ia ka wei ka kana lingkot, Sisien kila don katu kat ningut ki briu ki bila syong da karel, bat kadai ka jing syam jong baro bahabangi syong da karel, ka jing sawa kawan na ki lenti rel, haga po ba karel ka sedang yachten. Don uriu kuat mahatma uba syong hangta, uba loong habas ngap ia ka jing sawa ka bemi na ki lenti rel, long kum kene ka lenti yat ka bam don jing ka bayatu ru yangi bat ong, ablay, ia rap yang iban poi syakajaka kabangitmu ni Prabhu karde bidapar. Henry uta uwei pat uriuk huoj ula ong Ngayok sgau ia kata ka jing ong ablay ki jing tau jong me ki long ki bapura ni Prabhu teri lila aparpam. Udon ru uwei unong elam niam ubasyong hangta ula ong ba uyok sgau dokum wei pat. Kiri kuat kila keli ke ei ka ba uyos ngau. Ula ong bangas ngap ya ka jing ong abalay ka day ka jing isnay jong me ni ya Allah teri rahmat. Unong ye kun ru ubasyong hangta uong ba usngap ya ka jing ong karabdi kar karsat lam. Lane bam ya urabdi bat kilan met. Henen laong haga kerteng jong Vivekananda baka ei ka badon haga jingmut kami haga kentin pim don kam ban pej sejngai ban yo iya ka don hajan lampang badon burom ngalai keren sepang ki nongrap buon ki kam bat buon ki lenti lale haga por balalej haringkat kerukom perkat betemai badu presiden badon burom ulo kedauru haga jingye keren jong Henry ka lenti bala persang lada peni bat ye keren hang ni. Ngam tip la ka day ka jing bom tip ni ka jing tip. Namar katu kat ni ki kam ki long kum ni. Wala da don ka jing tip le si inom la ban le ye ka ni. Ngi tip baka wei na ka shiteng ka day la ka jong ka subject. Kat nu la weng ye ka. Kam day ka por jongi Henry ka day ka kamram syakinong rap. Ngila pendap ru ye ka kam. Ngalingo ba ki skim penbiang ki sateng la komba arpausnam.
onom don menu ru ban keli. La penmi ia kadur bat kalalong. Ngilahap ban IT kumba kendai teli kiba kum kita skim. Aba pelut palat silak kelur tingka. Kalaya lam yaki syaka jingkut bat menta ki nongrap kila sedang yo jing mentoy naka. Kani ke jingete kadai hapo jong ke Prime Minister Crop Insurance Scheme. Kala don ke jing beteng ha ke jing kerman scam ha pedeng ki nongrap. Kumba khatlai haja kelur tingka kala wan na ki nongrap. Henry namar ke jing du nong nama ke jing len shop mariang ki nongrap kila yo pedang kumba san pun riu haja kelur tingka na ke scheme jing yada. Kajing yo nong jong ki nongrap kala kieu. Kini kidai kimat ki bah khmat jongi bat shua ke ke ba jujia haga kerteng jong ke MSP ka jingyo pediang ya ki marbam kalong nyau lak ton hapo kali menta haga por jongi kalong shispa lak ton ka skim inam ka dei ka bala bana bha haga perthei bementa ki nongrap jongi ki yo ya ki dor jong ka perthei na ki mobile phone bat ki sngo thu ya kani Haka kerteng jong ke skim inam ki nongrap ki la bande ya ki mar jong ki haki yau ki hat. Bat ngas ngau kumen bakumba shiklur nyopusan hajar ngut ki nongrap ki la penyeso syakane hadu menta. Bat ki kam basyong dor shilak klur la le de ki nongrap haka baya day bat ki jing penmi jong ki lengba ke skim inam. Ngila pen pau nam ya ke kisan credit card bat kentiau ki kam kum ka ri jingri ri dok ha bat ka kam ri siar. Kadai bandon ka lenti ban yaj syaka benta jong ka bor ka bawan na ka sengi. Haba keren syapang ki solar pump la kentup ya shibun ki ai na mar ka ne ka la don ka jing kela ka bakrau ha ka ne ka jinglong jingman ka yo ka kot bamenta. Hashwa bangin wan ha ka haja khat saw kamang tingka jong ka tenat kerap keryang kalong arpunyo haja kelur. Menta ka la kieu da sansha na arpunyo haja kelur ilayo kenjo syaka sansha kata syaka shilak kelur shiteng. Hashwa bangin wan haka haja khat saw kamang tingka jong ketenat kerap keryang kalong arpunyo haja kelur. Menta ka la kieu da sansha na arpunyo haja kelur ngila kenjo sansha kata syaka shilak kelur shiteng. Ke PM Kisan Saman Yojana ke lej bet syaki account jong ki nongrap. Haduk menta kumba sapusan haja kelur tingka ladap ban pa syaki account jong ki nongrap. Don dalal. Tang shisen kenyot la pa ya ke pisa. Hendai ngan kentu ya ki babun ki nong mi khmat hang ne bangi day ban le bet ya ki kam san hima. Ngatip Henry hatu ngile kai bat ka baha kamiat jong ki nongrap ban pentelun ye ki kam san perthei ngan kerpat ye ki dekhot nong mi khmat ban shim khia ye ki ya ka ne ala ki jong ki jela ki ba ju kren jam ha ka kerteng ki nongrap ki dei ban khmi ya ka ne na ba da ka ba ye teli lang ki nongrap jong ki jela jong ki nyo pediang ya ka PM Kisan Saman Nidhi na benta kani balai kita ki sorkar kim shimla ai ya ki thup kerteng jong ki nongrap balai kim penyeso bat ke skim mano bala syakta mano bala du nong kadai ki nongrap jong kata ke jela ngakwa ban tip na ki nong mi khmat badun burom hangne ki bamla ban kren ya ke ai ka ba ki don bun ki ai ki bala jah kat tu kat ni ki jaka hendai ki tip bah ka juk kerukom ngan sekeren syakinong mi khmat badan burom ki bala keren ya bun ki ai hatu pej ya ki tu ki jela hakaba ki kular bala klei syakinong rap lemba ki jingkren ka jinglum ya ki vot ka jingkni bor hendai ki bam shim lapen urlong ya ki kular bala klei syakinong rap ka jingbam smai ba ka jing shim bor hendai kita ki jing kular syakinong rap kim shim la urlong Hendai kinong mi khmat badan burom ki basyong hangne kin long kinong mi khmat jong ki turu ki jela. Kumta ki haban ong ye ki tu ki jela bakin kim day ban atatin. Hakaban a ye ki hok syakinong rap. Lampang badan burom
Abala pelong ya ke jingelang jong barok ki seng san perthai ngala pen snow ya ke jing kerpat kaba benia bat pen pau ya ke ei kaba ngadon ban ong. Hadien kene aswaban sedang ke yang dorbar parlimen abang akren shikila patai khubor ngala ong ru hakatei kapor bangi dei ban pelet jingmut ya barok ki jing kren jongi halo kamat be ya dei ba ke jinglong jingman ka yok ka kot jong kari. Ilawan ra akmat kene ke yeng ya ka jing kelum lang ya ka jing snow ka jing la bat ka sap namar ki ei kita ki lenti bat ki jing betha ba ke India kala dei ban shim ban yo jing mentoy na ka jing long jingman ka yo ka kot hakari bat ka perthai ngakwa ban kerpat ya barok ki dekot bakat badang yaj kene ka dolbar bat wat hadien ka jing shong thaj ondang le kendu biang ngidei ban kren benya lem bat ke jing ai jing bot batamai kana bakari kan la ban jam shaprang da ka ba shim kabu ya kilat kilenti ki bedon nga pediang sngo baha ya phi baro ho oj nga menjur ba ka dei ka jing kit khlie lang halor ki mat badon kam jongka yo ka kon bat ngim la ban kelet ya ka men berem namar ban tip ha ei bang yeng menta kalong ka badon kam ban tip ha ei ngi don ha ka po menshua kane kalong ka bashisha henrei ki nong mi khmat badon burom jongi ki ong balei kane kam shimla ja kumno kan ja bat lanu kan ja don katu kan ningut ki basngo bapi kentho henrei ngam menjur bapi kentho ngasngo kemen bapi la sngo thu yanga namar pi hap ban nget la da hap ban ja ke ei kata un sale ben bat kumta ngam shim yakini ki kam kum ke jing kentho nganget ha ka jinglam lenti jing ai men sim bat kumta nga pediang sngo bahaya baro ke jing ai jingmut bat nga persang man pediang yaki kumta nga pediang burom kerpang yaki ki ki jing ai jingmut ki balami shekmat kini ki dei ki jing kedau ki bebiang bat na kata kadau ki empat ja lano kanja bat kumno kanja baro ngidon ke jing sngo na ke benta kari Henry kalong ka ba ban sngo thu ya ka menta klem ka menin baro ngitip ya ka menin ka bam sap ka jute lakam mi ki kot khubor ba ka judon ka jing bitar ba mar kaliang ha kaliang ka bam sap hayeng dorbar kumju ka ju ki ju ong ha ki tu ki por mano ban kelet ya ka jing plot jong ki mat treikam ila 3 minut ban mi na ka tega jinglong jingman da ka bawat ikilat kilenti ya gitu ki jing ha ka rukom ka badai nganget ba ka dei ka jing mi na baro gitu ki jing treshitom bamenta ila la ban te lakam ha ka jing pher jong ka jing yo bat ka jing lut ka jing kieu ha ka dor kamur bat ki wei as ngongu ya phi ba phi la pen tikna ya ka jing shania hanga ngin le bet henry ho oi ke ei ka bangin om le bat om ailat banja ka dei bangin om penkut ya ka jing bom yo kam yo jam jong phi la shemru ya ka rai badon kam halo ka GST ka soka jongi ka la shem ya baro kilat kilenti ki badon kam man penbiang ha ka liang ka yo ka kon la ka long ka jing penduna jong ka corporate tax ka jing wanra ya ka IBC bat ban penjunsur ya ka FDI ngila ban yo ya ka jing kieu na kini ki senjam ka sorka jongka la pentrei kam lut ya baro ki jing wanra jing kela ki baju ya merjing mut benya wat na uriu tebet haka sorka jong pi bat uriu shampang haka yo ka kot hendai ki bom shem la pentrei kam ngila shem mi katu kan Italy ki rai badon kam ban kentieu ya ka jing kermen scam jong ki nong wan bay tingka bat ban pen klan ya ka yo ka kot ka khajna na ka GST ka long palat shilak kelur tingka Riusha na ukula lingkot aja kat kendai hadu ukula lingkot ajar arpo adanga kren shipang ke FDI kani ka long arpu billion dollar hapdeng uyayong bat nailur aja kat pra menta haka ju kapor ke FDI kala tam billion dollar kani ka dei ka jing penshisha ba ka jing kermen scam jong kinong bay tingka na shabari kala kieu na ka benta ka ri bat ka yo ka kon kidon bun ba kilat kilenti ha ka liang ka yo ka kon
Kani kadai ka jinget jong kinong bay tingka panabari bat kumta ki brio ki wan ban bay tingka hangne wada pedeng ki khubor hamsaya. Ka jing temu ka jongi ka long ban pen klan ha ka sengkam sengjam. Ban pen baha ia ki jing tei bat ban nang kam pen kensai ia ki mar ki mata bat ban pen mi shu shu ia ki kam ki jam. Ngalas ngau tu shikat day na kinong rap. Unong rap usha ia ka sngi ka basyit ker ang jong keliur ban rap ban tung ha lingka risai. Lem da ule kumta onom la ban bet ya usumbai. Ubet ya ki sembai ha ka por ka babiang. Wat lada ja ka hak ru hakini ki shipau minit bala let no ngala dep ban tung ya ki jing tung. Menta bapila long ki bala pen kre yan bet ya ki sembai iwei pe iwei. Lampang badon burom ki skim kum ka mudra ka startup India ka stand up India kala ya rap shibu ni ki breu ban yo kam yo jam ni ban seng ya ki kam na jong. Om tang bada ki klurngut ki breu ki lesdang ban yo ya ka kamai ka kaji da ka baki pendon kam ya ka mudra skim hendai ki la ru ban ai kam ai jam ya iwei arngut ki breu. Om tang kani nyo po na ka shispa ki breu ki bala yo mentoy lemba kani ka skim ki bala yo e ka pisa na bang ki de ki kemir ki henman bat ki para kan thei jongi. Baro ki ne ki breu kim dei ki bala kamai shibun hendai menta ki la ban no senyang syaka yo ka kot ban kentiu ya keri baro ka wei. Palat apu prahaja teli ki startups la itu bat ke ka bapen sngo kuman yanga ka long ba ki ni ki startups ni ki kam bala seng da ki breu ki don ha ki nong ba ki bahap aga kedan ba ar bat balai. Kani ka pen i bagi samla jong kari kila mi syakmat da ka jingkut jingmut ka batamai. La pediang palat apu a kelur teli ki jing syem ram jong ki breu bat da ki pau kelur ngut ki breu kila yo kam yo jam. Kat kum ka jing ken jong ka World Bank ke India kawan balai ha ka jing don jong ki breu ki baseng ya ki kam ki jam la jong. Nadu ubenai nailur jong usnam ajar khat nyau hadu unai weng jong usnam ajar khat khandai shiklur sop khandai lak ngut ki breu ki balai sno bat ka EPFO kat kum ka jing yo tulop jong ki. Kiem shem tap pisa klem da yo kanu ka kam. Henden ke sngi ngalas ngap e ka jing keren jong unong elam ke seng kongres hakaba ulo ong baki breu kin satiet ya umudi da udieng tang hapo nriu benai. Kani ka dei ka jing shisha bakani ka long ka ba jenjar kumta ka don kam hadu nriu benai ban le ya kani. Kani ka nriu benai ka biang ngala rai ba hakini ki nriu benai ban wan nang kam pelut kambun syu ka por ban le ya ka surya namaskar. Ngala ngap ya ki jing keno jong ki wei hakini ki apau snam ki bala let no ba ngala pelong yela dia ubala penkre bakini ki jing keno kinom kata yanga. Ngan pen klanya ka met jonga da ka banga le surya namaskar kenang bangan la ban sya ya kini ki jing tenju. Ngas ngau tenat ba ya kini ki kila dep ban pen baha lupa kenang bangan nang kamyo por syu ban le ya ki jing kilan met jonga hakini ki nriu benai. Lampang badon burom ka industry 4.0 bat ka digital economy ki don ka benta ka bakrau ban tau da ki klur teli kam. Ila wanra akmat ka yung dorbar ya ka jing terwa na ka benta ban pen baha syu ya ki sap ki pong jong ki breu kenang ba kan wan ka jing kela ha ka trei ka kata. Dang don syu sa ki wei ki jing terwa ya kermen ba ka yung dorbar kan pediang ya ki ju ki rukom. Kenang maka nom don kenu ka jing ban tau ki kam ki jam hakari. Ngidi ban mi syakmat da ka jingmut jing perkat ka batamai ban yo shibun ki jing kela hakum kene ka por ka bakalas tet. Ngakerpat ya barok ki dekot badon burom jong kene ka yeng dorbar baki nyerap lem ban wan ra ka jing kela ha ka trei ka kata kenang ba onla ban tau ki lat ki lenti batamai ban yo kam ki jam. Ngangit scam balada ka kamai kaji ka trei ka kata bat ka jing ka besuk ngin sala ban kentiu ya ka yo ka kot jong kari syaka $1 trillion. Lampang badon burom kani ka dei ka jing shisha bangi don ye ka jing temu
ban pen urlong bahagi ni ki sngi ka thong ka long ban thau ya ki jingtei ban shongdor khat nreu klur tingka le sie playo I hi de la ki jong ki khmat bahaga samoi trei kam ka baladap ki jingtei ki don ka benta ka bakrau na ka benta ban kentiu ya ka yo ka kot jong kari ka jingban jongi ban ra e ki jingtei ka long na ka benta bangin la ban pentelun ye ki kam ki jam ya ka yo ka kot bat kham tam ban thau ki lat ai kam ai jam ka jingdon jong ki jingtei ka ya rap ru ban pli ya ki lat ki lenti ban thau ki karkhana ki bathemai kumta ngila rai bangin ya shakmat bej aga ba dei ba jing thau ya ki jingtei kham men shwa shisien ba ong jingtei ka shu thau bej ya ki jingtei da ka dobilat men shwa shisien ba ong jingtei la tip bej ba ka dei ka jing thep tanda ka jing don kti ki ba yo men toy napo shisien hi bala kren shapang jong ki jingtei ki breu ki la tip lupa ba kan don bej ka jing le tu hendai hakini ki sngi ki ba menta ni ban halo ka phang ban te ya ki a na ka benta ka India ka ba thamai jong ka spa snam ka ba arfway na ka benta jongi habangi kren shapang ka jingtei im shimut tang ki jingtei da ka dobilat nga nget ba ka jingtei ka wan ra lang bat ka ya ka lawai ka ba thamai dei tang ki jingtei ki ba wan ra ka jing penyeso ya ka Kargil bat ka Kanyakumari kumju ru i ka Koch Shadow Kohima ka jingtei ka ya rap ban penyeteli ya ka jing angnut lani ka jing job lada don ka ka bala ban ai thap nyang ya ka jing angnut jong ki breu kan dei bet tang ka jingtei ka dei tang lengba ki jingtei ba ya ka jing start jong ki breu an la ban penyeso ba ki tu ki badon kam ya ka jing penyeso I khna bat ka skul ka la ban long ka barit bat hang ne ru dei lengba ka jingtei ka bala ban le ya ka ta ki jingtei ki penyeso ki nong khai ba ki nong thiet ka penyeso ru ya ubrieu para brieu ki jingtei ki penyeso ki long kmie bat armet bat ka hospital kumta ni don kam ban shim shibun ki lat ki lenti na du ka kamrap kamryang hadu ki karkhana na du ki jingtei ha ka liang ka jing start ka juk ba menta hadu ki jingtei ya ki jaka nong kendong na du ki surok hadu ki ru duriau na du ki lingsun hadu ki lenti batei shepo duriau kari kala yo I yakini ki a hakini ki sansnem baladap namar baki brieu kila yo yakini ki a baro kumta kila ya rap yangi bangin poi hakini ka benta kumbangi long menta kani ka dei ka jing khlain jong ka jing tei lampang badon burom ngakwa ban ai nuksa kumnu ki kam ki jam ki yad akabe dei bat ki jing tei Shupet nuksa ye ke Delhi. Kumno baki hajar tali ki trok ki ya limba ke Delhi. Bat wanra ye ke jingdheng kali. Bat penjabot ru ye ke Mariang. Ke sokar UPA ke la shim ye ke rai ban pendep no ye ke surok expressway ke badon syakendriang jong ke Delhi ha ke senam ajar kendai. Ondang ila wan syakebor ha ke senam ajar khatsau. Ila syam baki neki aka ki sakut tang ha ke jingtho. Kumta ila sedang ye ke kam da ka jingkut jingmut bat menta ki kam ki be dei ba ka surok expressway la ban pendam menta palat saupo hajar teli ki trok kim hap ban rungshu shapo Delhi kani ka dei ka wei na ki senjam bakrau ban yadai ka Delhi na ka jingjabo ka Mariang ka e ka jingkong san jong ki jingtei ka ba shu sakut tang ha ki jingtho tat hadu ka snam aja khat sau ban pen urlong ya ka jing angnut ka banadu ka snam aja khandai kani ka dei ka jingya pher kan shimpor ban snuthu ye kane lampang badon burom akwa ban pensyai halo ki katu kat ni ki mat jinge kran wat nom sngo ai tharurji don ki breu ki baye kran hang ne ban pelat ya ka riti sensyari na ka por shikapor ngaru ngai ngai ya kata baga seng congress ka dei ban kran ya kane da ki spa sien ha ka shisngi komno ban pelat im ya ka riti sensyari Len dapit sngotu ke ka bajia ha ke riti sensyar kari. Len dapit sngotu ya ke jinglong kongsan jong ke riti sensyar ri baro. Kine ki ken om jia ha ke riti sensyar kari jongi. Kum tapi don kam ban sngotu ela ke jong ke jing bakla. Man ba pikren shepang ke riti sensyar kari. Kan ya rapru ya pi ban sngotu ya ke bor jong ke riti sensyar kari.
lampang badon burom kane kadai ka por ka biang bha balai phim shim la shim khia yaka akabe dei bakariti senshar hakari haki por ba ki khep ki ba ka ri ka don haki jing e kini ki dei ki bre ki ba pau khmat bha ki ba jukren bha saphang ka riti senshar jong kari ki tu ki bala kini jendat yaka hok jong ka yeng bishar ba ka jing bishar kin hap ban kren saphang ka riti senshar jong kari kitu ki breu ki bala kren saphang ka jing sneu kim dei tang ban shu perthu yaka riti senshar kari hendai ki don kam banda pulir ru yaka kum kini ki breu kim don hok ban kren shapang kari ti senshar kari nama bakila wanra bon teli ki jing terwa ban wanra ka jing penkelai kari ti senshar kari ki soka jala kila khlem man la kapor la weng ye ka soka balajit da ki breu ka kun hon mentri kala shem ye ka rai ka kun hon mentri kala pet ye ka senshar pat ba bat kari ti senshar kala shem ye ka rai kum ta ka don kam ya ki tu ki bre ki ba penjot no e ka rai jong ka kun hon mentri ha ka jingelang bat ki la pathai khubor bakin sngo tho no kum no ban palait em ye ka riti senshari kum ta ka long ru ka ba don kam ya ki tu ki breu bakin ken ut haladie kum no ban palait em ya ka riti senshar kari kalong ka badon kam na ka benta jong kitu ki ba penya ya ka sorkar kumba shuknyon da remote control bat bu daga kanhun jong ka National Advisory Council ka bakam ha kli shu banya umentri rang ba do bat ya ka office tray kam jong u bakin sngo thu no e ka jing kongsan jong ka riti senshar kari lampang badon burom ke ei ke bajia Delhi ba ki wei ki jala jong ka ri ha ka kerteng jong ka jing pelat em ye ka riti senshar ka ri ka lapet ya ki ei baro ba kala sngoto ru shapang kata ka jing snap jar jong ka ri kan sapau ha ka wei ka sngi ka yeng bishar ba khli du ka ri ka Supreme Court ka dei ka benta ba kongsan jong ka riti senshar ri na ka por se ka por ka yeng bishar ka la ong ba nom la ban wan ra ya ki nu ki jing khi ala ki penwet ya ki breu ba ka nu ka jing khi kam dei ban yo snam kitu ki ju hi ki breu ki bakran shapang ka jing pelat emmi ka riti senshari kini ki breu ki long kum ki communist kitu ki breu jong ka congress ki dei maki ki ba penshit ya ki breu tang bakin yo ban kring vote lampang badon burom uwei na ki melung uong khuk pada he ki chalman se lage bati he khuk pada he कि साफ चुपते भी नहीं सामने आते भी नहीं ki breu ki teplut ya ki ei baro lampang badon burom kalong ka bas ngausi banyo sngow yi kentien bat ki jingkren jong ki katu kat ne ki nongelam haka yeng darbar thau ai don shibon ki breu ki basong hangne bat ki balamat jing e West Bengal dada pin sngow kta lada pi yo sngow ya ka ei kaba la jia ya ki shatei ki tep ha kumno ki breu ba lui ki shusha penyap ei lampang badon burom na kwa ban keli ya ke ei ka bajia ya ka riti sensha kari men bala sensha da ka seng congress ke ei ka blajia ya ka hok jong ki brio ada ka riti sensha ri ka long ka ba kongsan hado kata ka ba baro na ngi ya menjur ada pi menjur ya kata te ke ei ka ba khang ya pi ban pen kam ya ka hajamu bat kashmir mano bala khang ya ki hinman ki para jonga na jamu bat kashmir ban yo elaka hok kabala ai shaki da kariti senshar jong kari bat shashiji pedai upersa kurem jong ka jamu bat kashmir pikren shapang kariti senshar kari haba pikren ya ka piladei banda perkhat shwa ya ki khun kenthei jong ka kashmir komta lampang badan burom iwei ne ki dekhot badan burom ila kren baka jamu bat kashmir kala du no ya ka jing itu don ru ba ong bana ka benta ki katu kat ne ka kashmir ka shudai tangga khendau lampang badan burom kitu ki ba ong bakla kashmir ka dei tangga khendau kim tip ai shapang kari bat ka ne ka pen pau ru ya ka jing duk ha ka jing mut jing perkhat jongki ka kashmir kadai ka pan sengat maulenai jong kari India lampang badon burom
Kajing penyapat ya pra ya ke kerteng ni kajing itu jong ke Kashmir. Kitu ki brio ki bakran Sepang kajing itu ya ke Kashmir. Ki latap ya ke kerteng jong ka hakamiet kedum jong ke kat kendai tarik ubenai ke la lingkot jong usnam ke kendai spa kendai pau. Kajing itu ya ke Kashmir bat ya ke kerteng jong ka kalong kat kum kariti dustur ki sufi. Kinong mi khmat jong ke Kashmir bakentup ya uman laldet. Unan Rishi, Syed Bulbul Shah, Mir Syed Ali Hamandani, kini kidai kijing itu yaga Kashmir. Lampang badon burom, don kibriyo ki baong baka Kashmir kan sa ing lada weng no yaga laispa nyopo, kajing itu lupa ayu kebakum kene. Akwa ban ong ya kini kibriyo ki baong baka Kashmir kan ing lada weng yaga artikel laispa nyopo, don ru katu kat ne kibala don ha along. Nakwa ban persya ban keta ia ke mensiam jong ke dekhot badon burom kene ke yeng dorba tau an ka bayadai ke riti sensari. Ke yeng dorba tau an ke ba angnut bat yat kat kum ke riti sensari. Lampang badon burom ka membu ba mufti ke ong kumnu ha ke santarik unailar. Ka membu ba mufti ke ong bat ngakerpat iki briu ki babat bah ia keriti sensari lakin sngau bah bapin sngap. Kalau ong bakanie kelong ke ai ke bakta bah bat kata kelong baka India kala syat syukur ke Kashmir. Ngila syat agari ke ba ngila yang menjur bansa ringkat. Kapau baka jit ia ke ai ke babakla ke senam ke kendai spa sau punyo. Hatu kini ki briu ki babat ia keriti sensari kila ban pediang kum ya kita ki kentin. Pila keren na ke liang jongpi, pila kershan ya ki. Kum ju ru Ushri Umar Abdullah uong baka jingweng no ya ke artikel lais pa nyopo kan pen ki wen baka Kashmir kan pat na India. Lampang bodon burom Faruk Abdullah ula ong baka jingweng no ya ke artikel lais pa nyopo kan ya lam sya ke jing ya ki lat luot jongki briu ke Kashmir. Anam dan manu ban imshu a Kashmir ban penher ya ke lama lairong kari India ladala weng kari ti ke sensyar kari. Kila ban ai ke jing kershan ya kum kita ki briu ki badon kum kene ke jinget. Don manu ban ya menjur ya kata. Ya keren ya kene sya barok kitu ki badon ke mensim. Lampang badon burom kini ki dei ki briu ki bam syania ha ki briu jong ke Kashmir bat na kata kadaw kila keren kum kene ke ketien. Ngilong ki briu ki badon kajing syania ha ki briu jong ke Kashmir. Ngi ai kajing syania ngi syania ha ki briu jong ke Kashmir bat weng ya ke artikel laispa nyopo bat mentang ngila kieu ru stat. Bat kinu ki jingja laki long ha Kashmir ha ka tan syatay la mi'i ne ha Kerala nginom sya ban wan ra e ka jingya pat epra. Ki menteri jongi ki yai beteng ban lejngo ya ka jamu bat Kashmir ha kini ki sngi beladap bat ki layo ban ya keren bat ki briu. Ngidang persyang ban weng ya ki jing e kumta ngile keren bat ki briu. Lampang badon burom na madan jong kene ke yeng doba tau an mentagas ngi nga ai ya ke jing pla jonga bangan pen urlong ya ke jing angnut jong ki briu ka jamu bat Kashmir na ka benta ka lawai ba pernai jong ka jamu bat Kashmir na ka benta ka roi ka par jong ka jamu bat Kashmir ngi IT met bat mensiam security sensar kari ha ka juk ka por nga kwa ru ban kren AA Sepang kaladak. Lampang badon burom ka Sikkim kadai ka wei na ki jela ha ka ri jongi ka balala ban mi khmat kum ka jela ka baklam pendon kam dawai ha ka rep karyang ha ka wei pat kalyang ka jela barit kum ka Sikkim kala ai men siem mi ki babun ki jela ha ka ri ka jing ai jing ero ka let shekin nong rep bat ki nong shong shnong ka Sikkim kala dak ngej ba ka dur ka dar jong kala dak ka long ka bashai bha ha ki jingmut jing perkhat jonga bat dei namar kata ka daw ni kwa ru ya kala dak bakan yo e ka jingero kumbalong kari pemarjan jongi kari Bhutan. Na ka benta ka jinglong ka mariang saudong saukun jongka bat ka jingla jongka ban pen i sya ka perthai kum kari ka balatip kum ka carbon neutral country. Kum ginong shong jongka ne kari ngini ban bu ka jingkut jingmut bat ngideiru ban la
ban pen ulong ya ka ladak kum ka jaka ka ba itu kum ka carbon neutral kane kan pen kerpang ya ka ri bat ngej scam ba kane kan long ka jing men toy ki pateng bat haba ngala lech ladak bat sa haki ngan pen I ya ka lat ka lenti ban pen wandur ya ka ladak lampang badon burom ya ka an bala menjur hang ne da baro artali ki yeng dor bar thau an kari la pen bena bala le shitom aga be dei ba ka jing pen itu ya ka CEA don ki ba ong ka ei ka jing kerki ban wan ra ya ka CEA don na ki de khot ki ba ong ba ka sarkar ka nyo ben bat ba ka ne ka sarkar ka persang ban pen ya pher ya ki Hindu bat Muslim don ki ba ong ba ki kwa ban phia e kari bat ya kren halor ka ne la pendon kam da ka bor ban wan ra ya ka penting pen smiet ke ba shumut dor bat gitu ki brew ki ya kren shapang gitu ki ba shondur da ka ba yeng harut jong gitu ki ba kwa ban phia e kari ka Pakistan ka kren ye ka ju ka ktien da ki post nam menta bat ka dang yai kren ye ka ju hi ka Pakistan ka la le ya ka ei ka ba dei ban le da ka ba ai ding ya ki Muslim ha India ka Pakistan ka la pendon kam ya ki buch sianti ban yalam baklai ki Muslim ha India kat ba ka phla ka long ba ki tu ki brew ki ba ka India ka la pha no ya ki shakari jongki ki la le ya ki kam ka ba ki brew ke India kim la ban mut dur setia kalong ka jing pen ken mau biang yangi ba ka jing perta jong ke India ba ka jing perta jong ka kentien jai hin la ai hangi da ki Muslim hi ka jing e kalong ba ha ka jing sngau jong ka seng Congress kini ki brew kin yai dei bat yai long ki Muslim hi ha ka jing pet jongi ki Muslim ki dei hi ki nong India lane ki Hindustani lampang badon burom ngasngau sarong banglayo ia ka kabuk siar menhagapor bangadang kena ngalayo kalat ban kta ia ki slakjat jong u Khan Abdullah Ghaffar Khan lampang badon burom la udai u Khan Abdul Ghaffar Khan ka Ashfaq Ullah Khan ka Begum Hazrat Mahal Uvir Shahid Abdumal Karim lane u Presiden Barim Ushriman APJ Abdul Kalam hakmat jongi kine baro kidei kinong India lampang badon burom kaski kan poi baga Kongres bat ki kan huon jongka kin yo iya ke India nagi khmat jongka India bashisha kin sa ngothu bat kendet ya ki jingle bakla ngas ngongu ru ika Kongres kabala wanra ika jingpen ki wen halo ka Citizenship Amendment Act lada omdei na ka jingpen sngo bat jing persha jongki lese ka ri kamla ban yo I yela ka jinglong bashisha kane kari kala yo I manu bayeng haka liang jong ka seng bat manu bayeng haka liang jong kari bat akwa ban ong jab charcha nikal parihe to bat durtak jaigi lampang badon burom unu ula bandon kajing thrang ban long uminti rang ba du kari bat kam don jing ya pher ka be dei bat kani henry u hap bandon pat uwei u ban long mentri rang ba du kari kum ta la hap ban dro ya ulan ba kari kala sha phia hadian bala phia ya kari ka Pakistan kala pen ibor dagi jing tombor ka bala ja persha ya ki Hindu ki Sikh bat ki wei ki jaj ben riu ret pai akwa ban keli na ki dekhot ke seng Kongres atu phila jiyo sngow ye kerteng jong ubu pender Kumar dot kalong ka badon kam ye ka Kongres bat ye ki wei ki bam don lang hangne ban tip ye kene ubu pender Kumar dot ubala long udekhot jong ka All India Congress Committee ula shong bendi hadu apulais nem ha ka por jong ka jing ye khi ban yo e ki jing lai lut ulalong uriu krau ubala sha jing et hadu nyau phopra sngi hapo bendi hadian bala phia ekari ubupender Kumar dot ubala long udakhot jongko All India Congress Committee ula shong bendi hadu arpulais nam hakapor jongka jing yakhi ban yo ekajing light loy
ulalong uriu krau ubala sya jing it hadu nyo popras ngi hapo bendi hadian bala pia ya kari ubu pender kumar dot ulasa biang ha Pakistan ba ulalong ru udakot jongka Constituent Assembly kat ba ka jing shna ya kariti sensha kadang ya chaprang ka long tang ka jing sedang ban akwa ban ong biang ya ke ka ba ubu pender ula ong aga tu ka por namar ba ka long ka ba kongsan ya ki brio bakin sngotu ya kane ubu pender ula ong bahadu menta na kaliang jong ka Pakistan ka don ka jing sngokhia ba ya ki rit pa kin sha pendu jaj mangi ki ba im hakane ka juk ba menta daki kelur ngut ki breu ki dang sa hapo East Bengal ki im da ka jing sok sat yakini ki kentian la keren da ubu pender kumar dot aka assembly hadian bala dep ban pia ya ke India bat ka Pakistan kani kalong ka jing shisha na du bas dang ban yo ya ka jing light luot jong ki red pat hakini ki jaka hadin kani ka jing long jingman ha Pakistan kala nang sniu shu shu hadu ba ubu pender ula hap ban wan pai no she India bat pet ri bat ha bakhat du ula khlat no ha India lampang badon burom sa uwei unong yakhi light luot ba pau nam ula sa no ha Pakistan ha ki duki por kata udai ujo gender nat metal ula pen I ya ka jing sha nyon ben ba ka jing sha khen ben ha ka im lang sa lang ula sha jet ru kum umentri bening kong du jong ka tanat lo kari Pakistan ha ka khandai talik urisa ko khandai spa san pho hadian ar lais nembala yo e ka jing light luot bat jing sha phia ya kari aga ju hi ka tarik ula e no ya kam ba ula tho aka wei ka dakhot ya ka shithi e no kam ka bala tho nga hap ong ba ka kom trei kam ka thmu ban kan tait no ya ki Hindu na Pakistan shu shu ula ong bagari Pakistan kam shimla penhun ya ka Muslim League ban yo ya ka jing shong shngan na ka tagadaw kim kwa baki Hindu kin bat ya ka bor senshar bat kum ta ki kwa ban light no khnang bakan om kta ya ka yo ka kot bat ka imlang sa lang na ka daw jongki ya ka ni la tho da umandal ha ka jing e no kam ka jong u kum ta u hap ban wan pai no shari India ba ula khalat no ha India wala hadian ki post nam ka Pakistan kam shimla kala ya ka rukom perkhat hadu menta ru kirit pat kidang sha ban ben kumju kumbalajia ya u nankana sahib kari bat ka perthai hi baro ka wei ka layo I bat kane ka jingja kam dei tangi ki Hindu hendrei wat ya ki Sikh bat ki Kristan ye kendu ya kane ka ju ka jing jenjar ladon ki jing batai ba ka jingkren u Gandhi ya ka por ba ya ta hi yeng dorbar la ong ba ka ei ba ka sokar kala kren halo ka CEA kam dei ka kentien ka bala kren da u Gandhi aka wei ka liang ki seng san perthei kum ka Congress kala kalet ya ka jing hikai jong u Gandhi na do ki post nam bala lej pila kalet no ya u Gandhi na ka taga daw manga la ne ka ri kam don ka jing khimi lenti ai ru em na phi halo ka kom sen sha jong ka Congress na kwa ban kren menta ka sngi ka Nehru Liquid Agreement la soy house nam ka khandai spa san pho kane ka soskular ka long ban ya dai ki rit pa ki ba im hai India bat Pakistan ka jingmot jong kane ka soskular ka long ban omdon kanu ka jing pej ne le shilyang ya kinu ki riu rit pa ha Pakistan kala don ka jing yate apdeng uneru bat ka Liquid ha ka ba ya dei bat ki riu ngai rit pa ki ba ngile ye kren ki ba sa ha Pakistan menta ka Congress ka hap ban ai jubab kumbala le uneru bat bot ye kanu ka niam kat kum ka jing start bat ka jing yo ijngai uneru balei ba ukhlem shim la pandon kam ye ka kentien all citizen la ne baro kinong shong shnong kari aga jaka jong ka kentien minority ne ki ret pa aga tu ka por lada udai shisha ubakrao bat ubasbon balei ba shim la pandon kam ya ka te ka kentien le se la bandon kino ki daw bat hadu katno ngila ban kentai ya ka jing shisha ki henman para kentai bat shinrang lampang badan burom bagi dekhot jong ka yeng nga keren ya ki tu ki por ba kumnu ki ret pa jong kari Pakistan ki manjur ya ka Nehru Agreement kala bandon ka ei re ka ei bat ka ei ka bangi ong menta ka deiru ka ju hi ka bala dep keren hagi por jong uneru
Lampang badon burom balai ba uneru la pendon kam ya kekentian minority neret pai. Pinom keren amar ba don kadau. Kaba uneru hi dala dia uladap ye ke jubab. Shisnam shwaban soye ke neru lekwat agreement. Uneru ulatho ya ke shiti sya umintirang ba ke jela asam usriman gopinat pat ngakwa ban puli kumni lembah ke shiti. Uneru ulatho pihak ban penyeper pedeng ki poiwer Hindu bat Muslim. Bat kari ke hap ban shim ya ki jingkit kli ya ki ni ki poiwer. Ya ke ni ke shiti latho sya umintirang ba ke asam da umintirang ba du kari uba hakitu ki por. Ya kini kentien la keren da uneru haka yeng hadien katu kat ni benai baladap benyesoi ke neru lekwat pak hausnam ka kandai spa san pau. Uneru ula ong ba omdan kanu ka jing artatien baki brio ba syak ta haka ni ka soskular ki hap ban wan pai she India baki day ban yo ban long unong shong shnong jong kari balada ka an kam sya in hap ban pen kelaya ka. Hausnam kat kandai spa andro pulai kala don ka jingya menjur haluk sabha akabaki hi hakaju ka yeng bat ka jaka. Hakatu ka por uneru ubadai umentri dang ba kari bat bobat ru e kerdan kum umentri katnat foreign. Hakapor ba umentri katnat ikam korbar ri usriman Dinesh udang ai jubab halor ka motion uneru ula kenik tien no na u bat ula ong baki bor haka East Pakistan hakitu ki por ka jur ka jingban ben ye ki Hindu lani ka longkat kum ka jingkren jong uneru. Haba pej ya ka jinglong jingman ha Pakistan om tang o Gandhi henry ka neru ka day ka jing snow jong uneru. Ki don bon teli ki kot kisla ki shiti bat ki kai pot ki ba pen I ba ki long ki ba yasan riem. Aga be day halo ka nega mat akwa ban keli na ka kongres bat ki dekot jongka lagi snow tu ni ye ki jing keli. Baro kini ki ba ngalakren hatu upandit neru ulong uwa penyepea jaj ban riomo. Nashikwa ban tip bahatu neru udon ka jingya snow pea jaj ban rio ni hapedeng ki Hindu bat Muslim. La upandit neru ukwa ni ban penkela ya ki India syakari ki Hindu. Lampang badan burom kani ka day ka jing baka kongres katab miau bat darab jot ya ki jing le baro bat ki jing kular thok da ki postnam. Menta haba ka sorkar jongi ka shim ka rai halo ka jing snow jong kinong shna ri balai ka kongres ka wat daw. Bat ngakwa ban pensyai hakani ka yeng bat syaki shispa kelurngut kinong shong shnong jong kari. Ba ka jingkit kli bah khamat bat ka jing snow tu ka riti sensyar kari. Ngakwa ban ong yakani da ka babat ka riti sensyar jong kari. Ngakwa ban ong syakinong shong shnong baro baga CEA kanom don jingkta yano ru laki day ki Hindu ki Sikh ki Kristan lani ki red pat wat ki tu ki brio ki bela syak kentat dagi pat ba jong kari ki dang lekai yakani hi ka ju ka jing lekai daga bapandon kam daga politik kenang ban yo ya ki vote bank bat ngakwa ban keli khamtam mi ka kongres ka bala pentelun yi kam politik jongki daki mat ki be day lor jongki jaj ban rio red pat hatu ke kongres kala klet mui ke Delhi riots jong ke senam ka prapusau hatu kam dei sepang ki jaj pendiri red pat pibu daki tayar haki rendang jong ki parasik bat pila thang yaki om tang kata phim sim lale ru yaki tu ki blale persha ki jaj pendiri sik ban penpoi yaki shabendi yaki tu ki bala don kti hakani kam ki long kme jongi ki bala du no ela ukurim ki hap ban ap hadu live post nem ban yo ke jing bishar hok halor kabala jia ya ki jaj ban rio sik hatu kim dei se ki jaj ban rio red pat hatu ki don artli se ki an ban bishar ya ki kane ka dei ka rukom jong phi lampang badon burom ka kongres ka basen shar ya ka ri la bun snem menta hatu kane ka dei ka jing sneu bok jong kari baka seng kongres kabala sensyar bat don ka jingkit kli kum ka liang persya kumba lakmi lenti dakari kalaya no ka lenti ka babakala kane ka jingle jong phi kan wanra jing ya phiru bat ya kari hi baro ka wei bat nga ai lupa ya ka jing maham kadang bangin shimkhia ya kane
na ka benta ka lawai ba pernai jong kari. Aba perkat ya kene lada ka yeng dorbar tau an ka Rajasthan ka shim ya kanu ka rai ya tau ya kinu ki kendon balada omdon babuat renti Rajasthan kin pelong ya ke jingya pat ba kin mi ki jingya snam ka dei ka sorkar jong pi ke ei ka banja ka Madhya Pradesh ke ei ka badon hangtu lada ka yeng dorbar tau an ka Madhya Pradesh ka shim ya ka rai bat ki brieu ki mi pat ba ban persya ya ka hatula ban sensyar ya ka ri kumne pila ban le ya ka ba bakla namar kata pi hap ban shong hangtu kadai ka jingle don bo jong pi hi ka ba pelong ya pi ba pindon ha ka tu ka jaka kadai namar kata ki brieu ki don ya ka hok ban kren ne pen pau ka jing snow jong ki ha ka ri kat kum ka kom senshar pat ba henry nginom la ban le ai ka ba bahana ka benta ka ri daga ba pen sapriang ya ki khubor lam le ne hamsaya namar kata ngaken tu kerpang ye ki brieu banyak keren halo kariti senshar kari menta gasni ale ngin burom me kariti senshar kari ale ngin shong perkhat lang ban penya ya kari tungin kintiau ya kari shakmat bat shaprang tungin le ya kata dakaba ngin penpoi shakathong baka yok kot jong kari kan kenjo shaka $1 trillion ale ngin shem ya ka jingkular ban penbiang ya ka shaki khatsan klor teli ki long yeng ki bam yo ya ka bam di ka bakhut ale ngin ya trailang ban penyo ya ki yeng ki sam ki babhana ka benta ki long yeng ki baduk ki badon hakari ale ki nong rap ki nong tong dok kha ki nong ri jingri bat ki wei ki batrei hi kam ba phero phe ngin ya trailang bat yeng telilang ban pen seiso ya ka jingken tiu ya ka yo ka kot jongki tungin ya penbiang ya kila penyaso lemba ke broadband haman la ki panchayat aling in yatur syaparang ringkat kajing smai ban pelong ya ka ek bharat shresht bharat lampang badan burom tungin ya syong perkat lang na gebenta ka lawai bapernai jong ke India na ai khuble yo president kari da kini ki jing snow jonga na pen pau ru ya ka jing snow ngo bakerpang ya phi baro